kam hogaya ong ka khana kanthei kabadang rit kerta haden bala penyap ya ulok da kabadung dau bilar biar hadu laipun rusen bat pen I ya kamet jong ulok sha usamla da ka video call une ulok ba ar phusan snam kerta ula sha dung yap da u bilar biar bala pen paj da ka tengah jong u kabadang khat nyo snam kerta da ka cingarap jong ki ar ngut ki parlok jong usamla jong ka kane ka cingja ka basir khai kabala je haka distrik Burhanpur jong ka jala Madhya Pradesh haden balale ya kane ka kamrunar katei ka khana kanthei kabadang rit karta kalapun da ka video call ya usamla jong ka bat kala pen I ya u ya ka met u tengah jong ka da ka baong kam hogya USP jong ka Burhanpur ulaya thu baki pulit kilayo jingtep halor ka we ka met yap kabalalap haki klau bahajan jong ka surok indur syai chapur markha patka ITI college haden ka jing toket ya une ubreu ubala kratno layathu ba udai urahul ubala khotlin u golden ubasa hakatan chapur kipulit kila register mukoduma bat lara hajing toket batha kame jong u lalapun kijing mesau ha ka jing toket layathu ba ka tengah jong u rahul kabala phet krat nadu baje kane ka jingja bat kala don kti ha ka jingya dai bat we ubreu ubakerteng u yubraj haba kipulit kilakam ya yubraj bala toket ya u ulakam ba ulatmu bat penyapi ya u rahul rengkat kiparlok jong u